ka neutrap yut council Hyc Nongpathaw yunin ha ka arphau trek uram phang kala yo ban sami ki ko link dop rai e daw campaign ha pokish Nongpathaw ha ka jingilam president samla sondal sek link khoi na kaliang uneu nong yalam ulakan tu bat kerpat jur se baro ki Paitbah jong ga jela baga jing Jied Nongmihkhmat ke dei ka kam ka bakentang jong ga jela hi baro ka we kumta pule ka tu ka kat ka bangil sama pi iwei bat puson bha kumna bipin rai shwa ka sngi thebun nakaleng jungi kum ka HALOR Nongpathaw ini pa sun play mata step milayo ban pendap ya program bangilayo ban sam ya gini ki kot leng kedom negara da campaign sabarok ki Paitbah nong snong jong ne snong Nongpathaw ban ilala ban poi gini ki kot barok ki cleaning jong ini nong snong kai ka message ka bangidon bam ong nakaleng jungi kum ka senglong ba snobha ki Paitbah daya pule ya kan ka kot kami semua ban buram ro shi kadai ya ka HALOR singkemi kepala lek sitom ban print gini ki kot ban yo ban pha sa barok ki thluying barok keleng jeng ka bri new trap hi barok wei ki kapat sigi Paitbah pule tu ka kot bat phuson bha kai ka ba phide ban le satang sita yo thek ya ka ba ngi kom ka jelang yo ban Jied ya kini ki Nongmihkhmat ki ba long kinong ya sai kinong ya ther an thangte po assembly da ka buram hi kapat ya barok ki Paitbah nong snong ba snubha penlek jingmut kai ka kamram ka ba phide ban le ha ka tega arpon yo to sim ba ka kam ban Jied Nongmihkhmat ka kam ka ba kentang na kamta jong jelahi barok ka wei